Kelumpung Elekai Under 14 Football League Arhajar Arpulai kelas sedang mentaka sengi ke Khatway dari Uleber Arhajar Arpulai pala penya de Shillong Sports Association Hamadan Polo. Hakani ke sengi sedang Kamadan Reteng Sports Club kala penlim ya ke Summit Academy de ka San Lanot ya ka bala yo ban thap ning kong ya ka goal ha ka kelas step ka jinge khon do Jefferson Karmau Plang ha ka minute ka ba khat phra Umiran Bor Lang Mauri ha ka minute ka ba Arphau Bukit Bok Lang Mauri ha ka minute ka ba Arphau Sao Wan lam kupar Kharsano ha minute ka balai punyau bad ha ka kelamit ka jinga lekai wan lam kupar ula thep biang ya ka kul ha ka san pulai minute kat bah ha ka jinga lekai ha pedeng ka William Grassroots ka Kickstart FT Academy ka Kickstart FT Academy ka la penliam ya ka William Grassroots da ka saw lai way goal kirang lekai ka Kickstart ka yo ban penkhi ning kong ya ka jar ka kelas step ka jinga lekai da uyai sen rop langs im le ha ka minute ka ba arpulai kat ba John W Nong State ula yo tap goal ha ka minute ka ba live away u Aitan Joy Nong Cloud ha ka minute ka ba South Poar kat ba ha ka kelamiet ka jinga lekai ka William Grassroots kala yo pen phai shi goal da John Janai Khado Sao ha ka minute ka ba San Pusan ndrei tang hadien ka tu pani minute ka Kickstart kala yo tap biang ya ka goal da wan phalang Kharmaulong ha ka minute ka ba ndrei phau What's